kalong hakabiyaday katuka isu kabangi kwa ban accommodate lane ban ai ke jaka kerpang ya kini kinong de madan kam tam kitu kinong de madan ki badi hapok polis bajar nang tah mot pran bat kum ta ter te nakaliang jong ka urban affairs department kala ai ka detail presentation mene apo ka review meeting bat ru kila identify ya ki katu kanitli ki jaka ki bakentup ya ka polo parking lot kumta nakaliang jong ka sorkar kala pediang ya kani ka proposal kabawan na po ka urban affairs department baru ngila IT yagi details baru hapo i deputy commissioner ba inle ya kabadon kam rengkat bat ka municipal board Shillong baru kumju bat i director jong ka urban affairs kata kadi ka rai ka bengisim ha kani ka review meeting manager meet hapo ka jilam jong Chief Minister Badon Burom. Few places ya ke detail pinsa you ta mangala ong piba including ya ka pulo parking lot. Including pulo parking lot ma piki don keniat. Jaga imat ya maybe not less than 5-6 places. Te ya ke detail berkhoi ke mopi EDC insa notify but kumju insa accordingly insa pentip syakini ki concern hawkers kenang ba kinyo man sedang ya ka jingde madan ke jongki. Ya kene berkhoi ki detail berkhoi ke mopi ni IT hapo ka district administration bagin walk out ya. Ngatrai ngimla banya tu lupa kai ke banwan. Ni pechwa hadu begin cross the bridge. Nai begin ya ong lupa menta kata tak bomal along ni. Bu lupa yu khla khamat telilong. Mo. Ten rei ngange skemi baki ru kin skutu. Kita ki area ki ba nakaliang ga district administration nakaliang ko urban affairs. Adin ba kala identify kan dehi ru ki jaka ki bang kumo opi ki babiang ndai ban ong ba lejbu ya ki seklau jebtam ki jaka ki ban biang ni tengah kermen skem bakiru kin cooperate hoi namar pi bonsen hakabedang sedang kayo pi ong hang nu ru la pi dong ong mer kana hapdeng soru teng kadang bampor bonsen ni kayo kayat katu kat ni por pila ban ong no pin nempat la ban de bon ten rei kat banang kipat ba kenang tip kat banang yat kasngi kapor na ong pi hanung no pibu kamot kin poi kinong de kinong tit ha ka ba kin lek banya tit banya you number ba and kila tip balade notify ye kitu iri nga kermen skem ba kitu kinong tit ru kin lek mare sakata ka jaka ban lek tit na kamenta kijing don kam go jong DC ke record ka don na kalian ka vending ka vending committees ka don ka we na po ka Komo pikawe na municipal bat kawe pada na po urban. Te kini ki don imat ko malais pa tam. Bro ar kini ki committees te ki don imat ko ba around lais pa tam. Hakabede bat ke jing play ya kini ki worshiping place ya kani ngindang ya khot biang man kren bat katu ka senjuk jongki nongelam niam ki ba perokan ngin sa khot ban songlang bat ki ka ka bangin ya chikmat amar kumo pi katu ka lasru na kaliang jongi ngila long ready ban play ten rei ultimately na kaliang jongki ki ong ba ngimpat long ready te ngin sa khot biang ki bangin ya kren te ka bangin yo sngau na ki ya kata na kaliang jongi ngin burom bat ngin le ka dot kam oh kalong kami kabidai bet interested moment komo pi mdei ba pek ngim dei berstu bakla bangin ong bangi close down totally ka total closure down kam dot ndai ka banga ong ye pi ka bangi na keleng sarkar ka bangi le kalong bet ngiri kulit namar balayu bangi yo baka spike jong ka nigijing pang kanang kiyo hakajela jongi khamtam ang ni ha east castles but ang tay ha west garu hills tinakada daw kulong ka regulation has to be in place la dingim la kumta kamlo tingimut banong bangilong against ya ka directive na ka Ministry of Home Affairs nrai ngong pi nakaliang joko state comment we are also responsible ban pentikina bagi pajba nong sok snong joko jela jongi kilong safe but ru ka jing sapriang jong uni kunyang jingpang nginla kat bala ban control lani ban cut down ba unnum sapriang keleng joge jela ka jongi nak ka daw ka regulation
nakaliang jong kejela kan ya cekman batru ya katu komo opi ke protokol skibela deble ba menta ladapi ong makna bangi bo ya kini ke regulation so kamut pat ban ong mengikam yiki kali marbam ki mardi ikitu ki kali ki bakit ki ba iu yiki essential commodities hadu kitu ki nong wan kit nang taban dejur ban wan tejur kitu ngi sya beji te komo opi kamdon ban ong ka total closure kabangi ngim sya tu dot yeno banru tenrei nga ong epi kat kum ke jing don kam ke relaxation kadon tenrei ha keju kapon ngiri kulit kenang ba kan long save ban yada ya ke jing sapriang jong ne kunyang jing pang hapo ke jela ke jongi shibit siteng mit katu ke jing khang jongi mentai katu ke entry point jong ke jela jongi borok koi kan stang shibit jan mit bat kan kut nyau tarik siteng mit kaneru ngong pi day part and parcel jong ka regulation ka bingile kamut ben ong bangi defy order jong ka Ministry of Home Affairs kum bang ong pi nre kalong ba humanly speaking kan mau bahangong pi kat nungut ki bayo ya ka positive cases nakineki entry point ki bapli kinong tray ki health workers jongi ki bandon hangte ar so gunta hakai sisngi bat kam tam ngong pi kum ki briu ki don kam de teng ya ka ban hab ban shong thai bat ru ngi nakaliang kesurkan ki don kam ru banda ban disinfect ya kitu ki jaka thik pathik kenang ba kanumbu jingma ya kitu nong tray ki badon nang tu hapo ka entry points ka bangilabu hakeleng jong ka jela ka jong kanum don kawi pakwi ka state ka banumbu ya regulation an ai nuk sai pi mentang te Tamil Nadu kejikiu ko besir keba nang ta hapo Karnataka kanang kiu hangte Andhra Pradesh pi kanang kiu TKA ka bakile nakaliang ngabor penyaj joga state government kolomba ki regulate restriction has to be there lemkem ta ngok pi poisonu nakatu ka saulak kalaban pois ke sipolak arpulak tingi nang ni nag si hajar tam kalaban pois sipojar arpoja. That's why ngopi ngiburom ya ka directive na ka Ministry of Home Affairs tang bahaka jo kapor ki haban burom ru ya ka regulation ka ban nakalian ka state government ngibu kenang ba kane ka jinga kun jongi mde yano yano ka jinga kun jongi kalong man job yano kunyang jingpang ubanang kiu kat banang mi kaski kat banang mi ipor ya kane ki record ki download baro tenrei long nakabenta jong i help minister jong bat ide ches ba ngin ai ke detail ye mentang impat la nrei ngau pi nang thien entry point la dun borok ki detail phide ki student ne phide ki betrei sabar ne phide ki ba syong basa sabaru ki bade ki trai jaka trai muluk jong ke jela ke jongi kitar ki don ko mo pi nakadaw ya ke detail borok ngimla bandon tenrei ngau pi nang thien entry point borok kila ke record ki biang don tarus ta mo pi ya kini ki detail biodata jong kitu ki batre sabar lane ki bapule sabaru kala don lut but menta kidang work out na kaliang ke tourism department baru na kaliang ke planning department ki work out ngi identify ki balik kalanya yu ki batre kalanya yu namar kumbalong menta ke bangitip kalong be ki ba boni ki batre sabade kitu ki ba pas te ka skill training ka skill training ka bagilaj la se sibnai lane arbanai lane laibanai andek ladem nang tu kitu ki agency ki ba conduct ye ka training ki I placement ye ki te ki ba bon dei hakini ki lain ki beauty ye ini yang ki beautician hospitality services nang ta ki hospitality kini ki ba bon ex sector ten rai ko mo pi lade kren hop ni sha hang ni ha ke jela jogi yakini ki skilled laborers pada bon ngai keduna ki skilled laborers ngiduna bat ki labor su ngiduna